Kirekod haka football kiba onum la shuh ban pynkheiñ. Kene kedika part 1 bat tu nyepej menta ya kita kirekod bat nyepej mano babat ya kita kirekod. Number way kedika bicycle kick lani ke bicycle goal kick kembali otep dau Zlatan Ibrahimovic ha ka jingye kun friendly match Persha bat ke England ha ka khasa trik nom wa jong snem arjar khatar. Kene ka bicycle kick jong Zlatan Ibrahimovic kala deka longest bicycle goal kick ha ka history jong ka football ha ka baka jingjengai jong ka kalong kumba live hu yards lene ar punyo point saw lara dei dakimita. Number R kadai ki khandai puai teliki goal jong Lionel Messi ha ka ba ha ka snem arjar khatar Lionel Messi ulai thep hadu khandai puai teliki goal kata nadu bastang jong panai January hadu ubna December jong snem arjar khatar. Number lai ke ki lai teliki World Cup winning trophy hakaba upile ula Punjab World Cup hadu laisin ya kari Brazil hakaba hadu menta upile ula ditang mau hiu player uba la Punjab World Cup hadu laisin ya la kari nela ban ong ha ka tin nong we most World Cup winning player sinem ba upile ula Punjab World Cup ya kari Brazil di out sinem we kendai sampra we kendai ndo pu arwat we kendai nyopo. Subscribe kena mangan la ban wanra ya kamta kabar. Lene kena mangan nang la shuh ban wanra ya ki wipat ki jai record.